haga Baibl ngin lap lai sien U Blei utho daki shinrekti te kumno bangin iohi bat hangne utho te hangne haga banikong ngi iohi ha exodus kabanong kaba life weight kot katpra onda kumta ula waino ban Korean ha Moses ha ulum Sinai ula ai ha artali ki mau link niap jonga jingpla ki mau link niap bala tho daki daka shinrekti U Blei te nga try pitip la tho ayu ha ne ka mau link niap kabaar par ya kabang iohi ya kabala tho daka shinrekti jong Blei kalong ha Daniel ronong kabasan khot kabasan ya kabala tho ha ka kanro jongka Babylon haka Yingus'im te Us'im la iohi ya kane ya kabala tho bat umdan bala ban matai dai tang Daniel te Daniel ula batai ba ya ka hima Babylon unsai tino haki mid batki Persia te na try la tho ka ban tip la ban dai pule kitab ju Daniel nong kabasan fikwa phila ban sangthu ke ka belajar ya hima Babylon ter kabalai pada kabang iohi ya kabala tho da ka shimrekti jong U Blei hi kalong hangne ha Ioannis nong ka prad kot ka ban reu hodu nyo haba kini ki sudisi ki Farisi ki lalap ya kene ka beriu ka baklim bat kila amud ban tenju ya U Jisu bat kila mudo ya U bat kila amud ban thamau ya kata ka beriu ka baklim handai U Jisu ulangu ha tabian bat ula tho ha ka kendau bat ula ongru haki uta ba klempop na pedeng jong pi to onen thamau ningkong ya ka bane haka te kita ki Farisi ki sedusi kila ino ya ka marwe te kimnut chu ban thamau namar ba U Jisu ong to uta ba klempop na pedeng jong pi to un len thamau ningkong te haba ki sauthu namar ba kila long hakapop na kila lepop te kimnut chu ban thamau te kane ka jing tho daka shinrekti kapan pau ba day U Blei uba utrai U Jisu hi uba tho yagini ki aka nadu kaba ningkong hadu hangne te ban sauthu yagini kalong ba ni haban sauthu limba ka Baibl te hangne iohi ba ya ka shipau hukum la tho daka shinrekti jong U Blei Hato U Blei udon kti ka jingkili pat hangne ha ka kanro jong ka Babylon la tho daka shinrekti jong Blei berkata rungi keliba Hato U Blei menshua udon kti Henry ya kane ya ka jing sauthu ya ka bangi sauthu namar ba U Blei ulawan long breu ha kane ka perthei utau de U Jisu khrist te daima U bala tho ya gini ki baroh badu bala aya ka shipha hukum badu bala tho ka kanro jong ka Babylon badu bala tho ka khandau ha ta ka por ba kita ki Farisi ki amud ban dan thamau ya gani ka breu ka baklim te hangne ka jing iohi ka ba syai lingba ka jing pule ya ka bare mat ka pathamai U Blei pani thu hi yelde ba uta badai ma U ba tho hangne ngi su thu namar ba U Jisu ong ba ulong utrai jong ka sabaton dane utrai jong ka hukum namar dai ma U ba tho namar kene ka ngi iohi hang to ka ong ka Bible ba ulong utrai jong ka sabaton namar balai dai ma U ba tho te hangne kala kut prolog ngi sia shamba sakwe patki video nga try pi so thu ya kane banu bala tho ya gini ki hukum bat ya ka bala tho ya gini ki baroh te kuble shibu ne pi ki prolog ya page ya gini ka video bat ki basu tanat ban Christian ya gini ka channel te prolog nga suki ban pen ki video naman pang film tip ki ka balaja na shadin bat ki jing ki bang ya kandu ndai suki ngan sale kam kloi pan pen ki video bat ki jing ka shpang ktien jong play ndai mentangam parla ndai kan main bangan salah ka kawe ka ski te kuble shibu ne pi ki Christian ya gini ka channel sanang ya Christian te in se siam pat sakwe pat ki video